Kublai phi baro kini kilong ki kubor bam tagasngi. Ha ga jingplu ding ga bakendit kansan berkabala ishir kai baha Hong Kong men ha ga 8 ubnai November kat hadu mentala penbina ba om duna ya ka khat lai ngut ki Briew kilayam. Kabala bam do ya ki kat tu kat ni ki yingsa ki bahe ong ki bor penyat ha ga baki dangbun ki Briew berang sakut hadu menta hapo jong ki ying Paki Dulan. Kita lihat ding kilaklang haki katu kan ki apartment jong ka Wangfuk Court ha taipo ka district ka badan ha ka benta ba syate jong ka nongba ha ka janmiet jong ka sngi balang ha syua bakan bamdu ya ki wei par ki benta jong ki yeng he ki bor pelip ding kila ya kun persha ya ka ding ka bla jurba bar ki tawa kila bethei ha ki yeng Paki Dulan ki badan hadu life wei mala La penmena bakandai ngut ki Briew kilayap ha ketika jaka bat sangut la Shah hospital henry tang katu kat nepor la penmena hadin bagi layam ong katnat penlip ding. Om duna ya ka khat sangut ki Briew kila mensau berkilat pathai kubor ki badan hak ketika jaka kila thu bagi dan ki nong snong ki belangen bagi dang sakut hapo ketika ying. Uchan Derat Armstrong Ubadai Deputy Director jong katnat penlip ding jong ka Hong Kong ulay thu hakilat pathai kubor baka ding kalapur state bah barki bor penyat kilayo apriang shibun ki jingkot jingiram na ki nong shong snong kalong ga ba e bha yangi bandrung shapo jong ki jingtei ba he bha bat ban net shajrong ban plip ya ka ding kabala klang jurba